Kasoga kalau khot ye kisang balang banyak keren halor ka reservation roster haka life tarik mentau benai. Kahitu ka dikawi ni kisang ki belayo ya ka ni ka shithi. Handai ni kaliang presiden jo kasang ulapan pau ka jing sngok bitar. Ye ka ni ka jing khot jong ka sarkar banyak keren tang ye ka roster system maru laong ba kasang hitu kam kwa ban sha hikai haka sarkar ha bri ka roster system. Namar ka jing dawa jo kasang yi ka long ban review le ni ban penbek thamai ye ka reservation policy da ka jing bitar ye ka ni ka jing le jong ka sarkar na kaliang jo kasang hitu kala tan na wak ye ka ni ka kot la ni ka shithi da ka barata bakanam le setiap ban le sekete ka jalang bakal ongru bakinu-kinu kisang ki balik sekani ka jalang banyak kan hala korosta ini tang kisang ki mamtip ani kisang ki badir ka jong kari New Trap Integrated Territorial Organization itu ikwa unta kene ke kubor ke kerwo ceka sarkar ba kumba pilih kipat ba kila tip baka hito hi ka yang scam pandawa ban review no ika reservation policy henry ka basung pelapat kene ke sarkar dang menen ka pha ya kene stage office ka jongi ka letter dated Shillong ar 2 Mei 2000 ar Julai kaban khot yangi banyak keren ya kata ka reservation roster ini kalian ka jongi ni dinai but intre bandai nomor ba ka hi ba ka seng ka yang ha panongren ba in yang scam bet pandawa ban review no reservation policy wat nam pembit yangi ki khon semla ka beri nyau trap nomor ba ki pat ba jong kari khasi ka beri nyau trap kumba bon palang ki menjur ban review no ya ka reservation policy henry kan ni ka sarkar ka kwa ban le ka delay taktik ka thongru di kita ki ban head yo committee ka Dr. Amperin kabla krenteng ru mencuaya kata ka state reservation policy ho ar hajar khatpra pat mensim snem kumju traban wan kan ni election pat kumju ru hima sangplen kren je katu hi ban dai ban review ban dai ban penbe tementa haba kitu hi ki song tu hatu ngindang sania kum hitu bijak beri hatu ngin sania kan ni sarkar balik ngin repeat biang ya kan ni kaju kumbahu ar hajar khatlai hangi dawai ILP ki wan rak man ka tenancy kan ni kalong ke ban kalian ka sarkar ka pen i ban wan da kata ke delay taktik henry la da kwa shisha ban pembek ban khot ye ka VPP ban ye kren ye ka reservation policy kata ka dei kelenti pin khot ye ngi kiseng bahlang ngim dei mangi ban sana ka an dei kinong ye sat an dei ki tai ki legislator ki bangila de tab board ngila de penjob ki dei kita kan pin khot le yu ngi pin supun sngo nomar bangi tip shai ka ei ka jing bitu jong ka sarkar MDA men kan ni dong sender por bi khot ye ngi halor kata ban pembek ye ka mutual of understanding how lor pudu sam pi klem khot banyak keren henry pi suang bi pi pule bi ngila de pi kata me menjor de hakani ru ngila su bakani ka de kai pot ba pin ai ka report hapo kasan singi ban pentre kami ka star system ngan suang tan skenten pila ban penbi yangi sisin henry pimla ban penbi yangi bonsia kata ngi keren bit ka pasai tetang ini kerwa ngina kalian jong ka hito nginam lai ban ngin pen bai ngi kenturu ya bar khot ki basa khot sum ha wat num le do lap namar ba kambhara kani ka di ka yap ka im jong ka rib ka jet pentrio namar ka pateng ka jongi ndere jongno tangi tai pleshi bon imslam ko bri nyo trap imslam ki kon samlan ko bri nyo trap bat ko we ngakwa ban pasat jong mo ki kon samlan bat si kime gi pa menne la don gi be long kime bo fon ngai jong ba balain sa tangan tangi ba arden ki deiru ki benta jong ki kon ki jong ki ban mi no sham madan lada phila bi ki MLA jong phi salenti sa singking pen klemran ji ki election dor khanang ki ay ki du senti pen kan mau ki ban kren no ya kata ka reservation policy lada kim kren mental lano kin kren ki don ba ki ong ba ki le buto ya kata ka bala jan ka MDC MP Henry kam dei ka kata ka ya kan ni ka reservation ya ka bha thung kam thung jam ka VPP ba ka hito hiklak dep kren nado kaswa election Henry bom phathar uta usya hado mpadan basto menta ndala thar ndala ya bang hangta ni suso bengemi takada wat num sha pembi wat num sha ban pengop badai bakane ka dai tang na bentar MDC bak MP election hendringan kren ya phi ka basai ka ya kane ka polisi ya kata ka jing pensung thu sipat ba 100 halor kane ka polisi la dep kren ndere ka ba pembi ya kata ka kam election jongno tai kintet polisi bon sejar